Dangshen ladon ke cingkul mar hapok ke Shnong Maikhuli Hadien ba ki Nongshong Shnong napok jela Assam kila ker Siej ya ke surok ha kabala ka lenti ya ke surok banlej syakakor terlihat mau bala penyaj da ka Surika Enterprise da ki Nongshong Shnong ka Assam kila kena ba kila syak ta jer na kadau jong ke cing bom biang jong kinala kila dawa badai ban shna ya ki thlia muri bad kinala hakmat jong ka border outpost jong ka tanat pulet Assam ka badan ha ka jaka badan cing akan at ya ka ba kempat yo hadu mentah la yo jing tip ru ba ke cing pakhang surok da kinong Assam kala pen Khie bitar lep ya kinong Shnong ka Maikhuli na ka liang gejala Maikhuli ka ba la yalam sya ke cing ya lompat ba ha ka ni ke jaka ki themai kubor kila benrap ru ba ke cing wan tuklar biang por da ki Manchester na baro arliang kala penlong yaki ba ken la ban weng no da ka basuk basan ya ki jing kersi ban penram cer ha kabaya dei bat kecing syak penyap dusman